Ngenta ka jan miet la sengi ublei ka arpo khandai tarik kala lingkot. Kinong yalam bat kirkhot jong ka ganhun paharash nong jong ka nong kasan Eastern West Kase Hills. Kila khot hajiri uba aibor walang. Uba dei na kashnong mauli wai nakadaw jong ka jingle tu. Ha ka jing yakop kwai dok ha haki benai baladam. Ka jing khot hajir jong ka ganhun paharash nong nong kasan. Ka dei hadin ba kinong penyat jong ka jing yakop kwai. Kila yok kem bat haba kila tokit utei urang ba ulakam ba udei na kashnong nong kasan. Kadai ka jingkam jong u ba udei na kashnong nong kasan. Kala sapriang stat hakirin san social media bat kakanhun paharash nong. Hadin balai i yak ka jingkam jong u ba udei na nong kasan. Kala penle ran bat penbitar yaki bat kila but dien baha bat lap ba utei ubriu umdei satya unong shong shnong na nong kasan. Kumta haga jingwat banyak kila lap ya u ba udei na kashnong mauli wai bat kila khot hajir ya u. Uba el nong rum nong aibut kakanhun paharash nong habayakran bat unong thok khobor. Ulaong ba kajing khot hajiri uti urang ba kalong bu un pensyai dalade bat un pan map ya kate ka ba ulale Nong malewai Tet tao kalong ba kum le tu khwai lo kan te hak ai ke yakar ba phila kum le pu ha ba khwai thong pap soran na tang sen na kum yu kano nong sen ba na klam de na pu nong sen ba minta ngawan man pan map nong nong na nong sen ba kot ba kum kano ba map ma maklan mà lệ tặng bà mình lại cầm tu tengah pedumlen tu kia pun ngarap isu kenhat kui rang ki de nak sno ayu de nama luai mo luai okay lệ mình lại khoai mà mình lại cầm snow te mình lại tu te mình lại snow kajing lap jong ni ya ide ba ba i le ini kam ga dei hadin ba ila le ben khoi tu ang thia po thai dong ni to hadin ba sa kem asa tokit ang tu la tokit yu i ning ba social media ba i kam ba ide no shnong jong i hang ni nok sen tinaglang jong i ka shnong la ya wa le pet thu hai ka dur jong i ngilap ba umdei no shotong jungi ini ta kadaw pelong ini ba ku pasnong ini khiwin bersnong amar baleng khiwin bersnong kadaw kolong ba ngalor ba ini iba umdei no shotong jungi ndre iwan kampat badai no shotong jungi te leran kam tam ba kam de ka ba le kam tu ma kam syukur ta kadaw pelong ini ba i haban wadi u di hadin binglayo ngai tu ya u ngai berpun ya pun ne le ong yu de bar wan ndu ban ni hang ne po yin bar tang ba ngin yo ban ya kren ya ban ya shai lo de ni kam ju tene leng je jo kas nong ikut pau je sausi kum ni ding ja ba ki pre ba shim kabu ma tu kam ne shno na pasen kum kas nong ke ba ki shong bisa na lo ba kim de yo shong shno nuta la dangi kum no shong shno la de ya shong shne kham tam hane por on talai i ba ka kam khwai long ba ya ha ki bri ju tu khana chi pang khwai de sing la ang ba yo persen mo ki de bri be shok khan ya tu khana blik khwai shano te na hadia na lai poist pa ju kam khwai pat lai poi am sport no jungi oh no kasan ni bun ki no khwai tu ni bale tu ka pelong ingi ko kasno ki bop tip e bawan ra te di sule ra kham tam kecelahi berkawai. Tetapi ngiyak seluruh yang diberi lomba kikulingi piden ba. Ngingin juga menoksen. Lek do begitu kirawan berkam smart apa lek fai ta syukur oh to bakai tu ang tie po yu bayo kem bodene so yo pimo injuba ko. Ladaging yung ba umdei kamut balada kan landa kan ne ka kacing kamu kampat sya kepetre kampat tiap umdon bagi dan tak tahu pelong ini bagi kau itu ni, kalau jadi minta kena bau plasai, ya kejeng kam ke babakla juga kum bunuh sosno jongi. Di halar lebih minta kum ke VTP juga senang hing lesi migarai, bat mentang le ulawan bangi berlai tusai itu berlapan map itu ba
umdei no shosno jongi hani umdei tina po moriwa tika ke jing maham kabanga bagi kusnong hi ngisem kalong ba ki banabas no ba ki ngat kum kine ki kes kum kine ki jing lan kum kine ba ki let ki sakem hangno kajing maham na shong jongi kalong ba umbet ba ti to reaction ni ga umdei hak ma shosno na kum kusnong hi la dang lap ni shikma la kum ni ki breu shim kabu ni kum kusnong yema ngin hap shi hap yan kat kum gi a jong shnong Lestai kelak man poi was kaan jong sarkar kebab hilak bang ap simpi yang jigit pri ye ke kebanjian. Pinaglang tuni kusnong ya itang kita jing. Pensyai berjing.